Baroh raw wan jar. Skyndong lut. Ïa tang ki rong wiang shapoh. Ni dei u Khayong. Lom ïa khwai competition da la. Tu sha um. Ka jingïabun ki briew shane tip mano ba leh kam bah kumtu. To? U da ka dugai. Hello paralok, peit mynta phi i ïa nga hangne. Rud ïa ka wah. Peit kane ka dei ka wah Riew ma, ka dei sha Tharia. Bar te ngi wan khwai mynta. Te mynta ka sngi nga ïarap vlog lem ine i moment namar ba ka shit ba bneng shane. So sha shu ba mynta ba phi i don don lang. Ki dang phai lyntin. Ba dei viral guy. Buji smart bha ban khwai. Man ki video kiba phi ïohi ha kane ka channel jong i moment i don beit itei i nongkhwai ma Rawan. Peit to. Peit to. Te mynta ngi dang shu poi shane sha wah. Tharai 2 baje ai mynta. Ngi dang shu poi ba ngi dang shu khreh ban khleh jingbam sham tu khnang ban ïoh khwai. Te sngewbha peit haduh kaba kut hato ngi ïa ngat ne kumno sngewbha sa sakhi ïa ma phi. Te ka bneng mynta te aw ka jingshit te ka ñiuh tad. Ki nongkhwai ruh bun bah shane sha wah. Alom kum shi jaka khwai competition. Ki briew. Peit ki rong wiang lei te nai pran shu. Peit paralok ki briew shane, oh, jingïabun te ka ñiuh tad peit. Alom ba ïa khwai competition da la. Ni. Ta ka shit ruh kim ïa map shuh, uff. Ki rawan. Ni pha. Khayong ya. To. U da ka dugai. Dang shu poi pha nga lei. Di ïoh, da ïoh ring por biang khun ni bang men rei. Peit tu. Peit tu ki briew ruh. La khwai peit stai shiliang ruh bun bah bha ki briew. Thiang thi don ti moment ti ba kham i bym phong tpia. Itu i wei rawan. Bym phong tpia. Peit. Peit paralok parajor, peit mynta ngi don shane sha wah Riew, ka jaka sha jan border Bangla hi, la jan palat ka Bangla sha. Peit ka bneng ruh ka phyrnai bha ka sngi ruh, wow ka jingshit te. Ka ñiuh. Mynta phi i kito ki dos, kito ki don hapoh. Dang ïa khwai. Kai. Kha? Pynkhih ïa. Kan tip shano ma dang shu poi. Tu ma dang shu kawang tu wei. Tu nongshna ata, nongpyndait bom. Ata bom. Peit shane parang. Ih. Peit tu stri jong ti briew ruh la noh ïap stu sha um. Ka jingïabun ki briew shane tip mano ba leh kam bah kumtu. Tau tu ma, tu ma pau tu kha bseiñ tu. Peit, peit tu. Kha bniang, kha bseiñ tu ïa lang. Bam de li thi da khwai. Long kum kobra ka wi. Ïa pynhap tu tok tok tu ma. Wi. Em tang dei buan sani da dan du mau per. Tang thi ruh dan du mau ngat ai man. Tu dos de nga la ngat dohkha la. Peit mynta. Ayu. Ni dei dos ba ïa kynduh shane sha wah. Kine ruh ki la wan dang step. Ngi khlem ïa tip ba kin ïa don shane. Shim ot salon. Leh sha nantai, ïeng nantai na jan ma pynlait sha tu. Cuman. Nai pynjem ai lait sendon. Tan sha tai, tan sha tai. Leh na jan ong ba. Tan sha tai. Leh tu mau ha. Ta. Kha ïu mana tu? Kha ïong ne? Ha? Kai? Kha ïong Malho. Kha ïong Malho. Ada? Oh. Peit paralok itu. To bat mana? Rah ma me me ni bat dur. To. Daka dur wan la ngat sa itu. Kini dei ba la wan dang step kini ki dos. Arngut itu phong li. Ni dei u khayong. Ame. Balei da u ïap mlong shu. Peit tu gai mut khwai kha doh kha bniang. Da pani te kha bniang. Peit sa kumne ba hap khwai. Kani sa tharia. Hap leh attack. Ata da sna ka jong ka rukom peit. Peit tu mana. Dang sna ata ban ïoh kawang biang shapoh um. La ngat iwei mynta. Kha bniang phet lut shatai kha. Kam boi de me tu kha bniang jong me. Pynhap te bad u maw me pynhap shapoh. Wan me. Bom ngam shapoh me. Phet man sti shapoh. Sngap ta refresh jrong. Kita lai warning stage jrong wan siat bom. Siat stage jaka. Sap ai warning baroh lai phet lut sha jngai. Player nang khwai sini. Don mining stage jrong. Baroh la ïa ri lut dei phet sha kan dong. Rong wiang tu la long kam sha nan. Tum. Him lar tiat ne. Tum. Baroh rawan jar. Skyndong lut. Wi tang ki rong wiang shapoh. Irang. Hai. Bo sha la ndia dong rong sit bom. Jila sabat hin tha. La ngat to kha bseiñ ne. Sabat hin tha pha ïoh thar. Phut kham nai une. Ngat tu bro do kha bseiñ. Ho ho. Phut kham nai une. Don siah na li. Peit tu do kha bseiñ mo ne. Kata pathar ïa une mlong namar u don kiti ki siah na khmut ne. Na side jong ka center tharai. Mlong. Mdung tharai. Tikna. Mlei lei tharai une. Mdon tharai siah ta. Long ne i sabam tha. Hap long husiar kata ïa une namar ba ïoh ki don kitu ki ba long siah am tu sadung. Te paralok parajor mynta nga poi shaduh kaba kut jong kane ka video bad mynta ka sngi ka long phyllop bha ïa ngi ba ngi khlem ïoh ei ei mynta ki dohkha bad ngi ïoh tang uwei u kha bseiñ hi. Bad wat nym shu ei ba ngim lah ban pyni ïa phi, ba ngin ïoh ïa ki dohkha, ba ngin pyn entertain ïa phi mo, ba phin peit. Oi, nga ruh nga sngewsih mynta ka sngi namar ba ngim ïoh ei ei. Bad first time mynta hi ka sngi ba ka dei ka sien banyngkong hi ngi ba ngin burut kumne mo. Hynrei phin ïohi ïa ki video ha kane ka channel jong i Momen. Ki bun bha ki video ba la dep upload. Ngi ïoh beit ki dohkha man ba ngi leit. Hynrei tang mynta ka sngi hi. Te ngin sa leh bha pat next time. Te nang ïa kyrshan paralok. Te ba dang wan thymmai sngewbha ban ïa ai ka jingkyrshan da kaba subscribe bad shu like la biang kumta hi. Da phi shu kylluid por shu share ruh sha WhatsApp status jong phi. To shi kyntien ar kyntien ine i trai jong kane ka channel mo, phi kwah ban ïa sngap ïa kaei ba i don mynta ka sngi ba ngi khlem ngat. Ki lah ban pynpaw kane ka video ba. Hai paralok. Te mynta. Khublei shibun ïa ka jingpeit jong phi ïa kane ka video. Te nga kyrpad rit ba sngewbha ba phin subscribe ïa kane ka channel jong nga. Te la thait bha mynta sngi shane ba shit. Te tang kumne hi paralok, ngan pynkut noh, khublei shibun.